hadin kejing opdang ya kijing ujor na kipat ba nong song snong hakabede bekijing kiba haban mat namar kejing bom Maramot ya ka Surok kabana Umrit sya Umdu kabadan Hariboy district na kalyang kahinyo trap youth council Riboy Sapngi haka arpulai trik risau arja arpusan kalalet banya kenu ya executive engineer ka PWD nongpo Riboy district banya kran halor kani kaman Habakran cikilat pathai kubor na kalyang uba RC Thankyeu President Ulaong. Ban nadu pelasna ya kini ke Surok, ke Kompeni ke bepentrai ya ka, kam syamlam Maramot hadu mentau wat hadin ba kini ke Surok kala jat Rathai, bat kabala bu shibun kijing ya kipat ba nong lek nong wan. Ulaong bang na kalyang executive engineer ulakular ban simkiai kini ke kam, bat ban pentip sya utrai ke Kompeni ban Maramot no ya katai ke Surok. Hagabri bat ki artli ki jing ujor nalyang jong ki pajba ki basa hapo jong kathan Riboy sengi jungi kila yo ban kila ya kendu haber kabring kong golong habere bat ka jing bom simkia nalyang jong katrat PWD habere bat ka jing bom Maramot jongki ya ka Surok kabuan nang ti na war musau hang dia hadu patar kama bat hagi juga poru ka jing bagdon ka jing king hapo ka sno kensir kabala sunjor kabala orpat kabala pedang kabala bu jingma bat ka jing musau ya ki kali ki bayat ya kene ka jingking kabadan hapo kasnong kensir ngilawan manbu da ka jing tho bat ngilawan ru bani kren bat u extreme engineer habari bat kene ka jing ka ba ki paj ba ki basa hapo ka thani war musau terter du kensir ya kene ka jing orpat jong kene ka jingking bat nagleng jong u extreme engineer ong ba u labu ya ka proposal ba kene ka jingking ka batmai on sedang no hagni sedang banwan bat hagi juga por ban Maramot ya kene ka Surok buan na war musau hadu patakma ulong bagladon ha ka plan bat ngi scam bahau no sinam banwan ha ki benai January ne February ya kene ka jing Maramot ya kene ka Surok ka buan na po war musau hadu patakma on pentri kamno kata kene ka jubab ka ban yo na ustip engineer hag mai kedu madrasi nolor kata ulong bolo Pynsngew ru ya ki wei ki mat ha ka ban nakalyang executive engineer ulong bo un sa simkia halor kini ru kabar nang ta ha ka bat ka jing bom repair nagliang jong ka Kompeni ka bapentri ya kani ka Surok ka bawan na Umrit syadu sya Umdu kata ya kani ka Surok la pentri nagliang jong ka wene ki Kompeni ka bade ka Dhar construction company ka bapentri ya ka bat la hadin balada pentri ya kani ka Surok ka bawan na po Umrit hadu hapo Umdu hadu menta kani ka Kompeni ka chem tre ban repair wat unu Surok ula jot la praru yang menta ka sing lawan kendu ya u step enjar ngila buru da ka jing tho ba nagleng jungu ula kular hakbat jingi kum ka seng kata galon ba ya kani ka Surok un sa simkia ba lo ongru ba un sa pentip sya u try jong kani ka Kompeni lane shi ka bashim kontrak ya kani ka Surok baki day ban pendap no ya ka hauna usnam ubanwan kala ablong hau February lane kala ablong hau Braiman Henry nagleng jingi kum ka seng in sanang budin ya kani ka kam lada ka kum ka jingkular ka jong u step engineer lada kamlong ka basisok in sanang wan budin biang ya kani ka jingwan jingi banbu ya kane ka jing ujor ha ka bari bat kane ka jingi jong paj ba jong kadong Riboy sengi jong hi berkoi habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ha ka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f ha ka jing som yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya